Mynta ruh ïa klam ïa pynbun ktien me. Kam me chynrang to bun ktien tang te anta la tip o shisien ai. Me wei na ai de. Da ei ko he ar me. Phi bei. Lada klam phi nga kat u klam na. Tang ba ini i jingsarong yong phi. Da chim ba ïa mynsiem iwei i bro. Kam sa u heh ma dei mynsiem ki bro. Jok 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 sngaw ki bro heh ma dei mynsiem ki bro ma. Test de bei. I kyntien khor yong phi. Pynsngewsih ki ïa kiwei haduh poi ko haduh jingïap la. Ngi khih ngan mo le ka ïap ko. Nga mana ong mynei u mynhon no mynhon no da. Mynong ne ti u pynhon i di khon de wor da ïap ma. Ïap te ïap i kynang. Mo nga mo te bite. I kyntien u klam phi nong bei. Man i u khor, u khor do. Da man ko le kam ko bi. Ko pynjap i mynsiem kiwei. Me u klam la jok sngewthuh mi re. O ong mynhon do mynhon do. Ïa ïoh mi pyrkhat, ho ka bru da dep klam i me. Nang kwah bi mi digi bi ban. To bei to. Yong cha phi. U jied kata ka bru. Dei mon, u dei mynsiem yong nga ta. Su hon ïa kata ka bru, u jied phi. Mo da kata ki yong me lang, mo di men ong re pan ki da kei. Mo di mo dot da me yong soka. Barabor ki bei ki pa yong kata kynthai u mynhon ki me. Lada sdang u ong ki me ne. O ma tip kei u ong ki me. Ïa khuid me, ïa khuid pho kai kata. Kata ki mynñiaw dur u nang la khei. Mynñiaw dur u tip la khei. I khei lem em u khuid pho. Kat u to di kjut ka kam te. Pyn pyn yong mai phet ki changa. Te lai pan lai ngau ki i bha yong me. U ïa chong me u ka. Nga hon re. Me ïoh me u hon. Hon bad me, kam tu jait yong nong tu sngi khai ka ka. Te u rap mi ka mo, rap mi ti khon mi mo, man ïoh khon me. U lai khit mi ma. Te ka bei ka la ong me da ïap ko. Te supa, tu pa ka tymmen. Kam snga me kata. Di bad tu pa ka. U lai khit mi me da rap khon da i de. Hoi bad ka o. Di yong chynrang e ko kam te. Nga ong o ïa klam mo me, ïa musuk na. Ong o te ïa leh o thok khit ïa me. Kroi khit kroi khan o ïa wik lok o ïa thap khit ïa me. Khnang ïa suk me merit ki yong me. Kop ïoh ïa wa klam le em jong ngat me. Bei. Ei hon ka, kata ka jingsuk. Yong ka met. Ei duh an ka te yong mynsiem na ym pher hi. Tang ïoh u suk an phi phi. Ïoh lait an phi u klam. Ïoh lait an phi u trai. Ini man i long yong nga. Ys to khan ka ni sngi nai barabor te me ïoh sna ki khan ba jop ka bei. Kat am te chong ha me. Nga ïa ruh patai ite ïoh me te sla bha im ïa u pynïoh ïa me. Te to sap ha ka jingskhet te u Blai ruh mo pynïoh te sla bha ïa me. Te nga kwah u hoi me me u ïoh kat ni sngi. U saja ki bru di mela. Ong o te tho u ïa me da ka brong. Te u tuh hi di tuh hi rta yong me i khih la da ïoh hi me. Te nga kam ka bei yong me. Ïoh ruh klam ïoh ruh kynnoh. Te ma thaw me le da biang hi man tuh i rta i khih le yong khan man da ïoh me. Suk me kata chong kha chong man i mynsiem yong me le suk me. Man da ïa me di dok. La yung yong kata kynthai la dok, la mei la dok. Chinu ang mei, i kjut ka leh kam tu ang. Nang tip bai mei. Nang sngaw sung mi srok, u sa u dam. Ym pher bei, lada beiñ, lada kynnoh pia, ka yung ka sem yong ka ïai chah la. Ka da em ïa hei doh ang pia. Lada sngewthuh i la, da man ki kam sngewthuh i. Tang dang em i por bei. Wa uñ kylla phi. U poi te jingmut jingpyrkhat phi u ong, hon pia. Tang lah ki bru dok ban ïa kiwa ïoh. Ngi bha bun sien ki bru man da ïoh ki sarong i man i long ïong ki. Ka da dok an bun sien sñiawthuh i. Ka da chem i nuni jingeh la kloi ki wi rap, kloi ki u chem i nuni bynta. Ïoh mi khan, katni sngi, man da dok mi beiñ ki brong, ïoh beiñ ki brong. Te kat ram te, te kwah o, kam ïoh hi o, ha kat ki khan le, to u ïoh ki, kam ïoh hi o. Te ba em u pynkwah o, u pynsaja mynsiem ne phai. Kam mo ang nud o, kam te kwah o. Er kwah o, ang ne, chok kha o, pusai o, pynheh, pynsan o. Yung tam sneng phi ngak. Halor ni te kwah o. Yu yes khet mi wai sneng yu klam o. Er u tho o i mei di soi. Nga le i bha hi, nga le kwah o. U ïoh o, kam o mut hi o. Men em kwah o. U pynchitom i ka ka bei mi la. Man la chong mi u katai u dok. La jia min ïoh mi inu inu. I pisa u tho duwai khan, i pisa u tho duwai te kurim mei. Halor te u ong ïa chong ka. Te em ruh kwah o pynawri mi la liang ïong nga. Khi le, khi ka du ïoh i bang ar ngot ai. Nga em ruh ong o khi o, yu ïoh ei ki wi rot na. O ma di ka jot chitom, kwah ba u ei. Te kat lem kam te, te kwah o hoi hi mi mei le. Te em ruh kwah o, u ïa chong mi u ka le. Khlem ïoh ma i ti khei. Bei, lada ïoh ma kna i te spah i phaw na phi le. Nga ïa jan man dam dap an mynsiem. Chirta le, msuk mkmen ïa jan. Te bler kau ong i mei, ka ong ngai i mei. U khang la mye ïa. Lo sdang i mei u khai khro, hadoh wat ni ki sngi le. Nga ngai ïa jan ïoh jingkmen hi mi re. Wa chong jan sui tu ksuid ba jan. Pyrkhat mi sui ti ksuid ba jan wa khai ka teget. Wa ngai hi mei. Nga ye hok dere u kulam hi mei. Manang ye o, te da ïoh o kmen chong bha mei. Tang pai suma remit na. Nga klam ma to ri klam iwa. Sei, iwa bha hai. Iwa pynhoi ïa mei ïa mei hai. Iwa mi song mi mynriat ma kawei. Kat ma ngai hi mi re. Te kat gam te. Su ong ba man la ïa mi da ka. Te nga kam ka bei mei mne not o u pait i te wa dok hu ba mu doi msta mu wei. Pyrkhat wi dien u phrang. Ham jok pyrkhat sui te boi dor e pait mei. Khlem pait mei ka jingkelong akor ka te kynthai. Te bang semester da to ka sngi i synjat i tang ayo phi na kam jo ban sloi na ban. Kire man phi kam ne. Te klam ki skui phi. Em re soni wa. Sñiaw rap ka khlem am dum da. To wa kwah o ha ka sngi i synjat i er kwah o man phi kam ni. Kwah di kmen dir khai hin nong. Te to kat ïa mynstep te ïa lep ïa kat ïa la. Ba kat mynstep da wiar ïa ni ka khlem la na. Te phi da boi sñiawsih ïa i bynta ïong nga. Ïa man kam ni boi ïa sñiawsih an phi. Maya ïa phi mai, kam u maya ïa phi, ïa u tura aru maya hok phi nga. Maya ba ïa sita.